Ke District Child Protection Unit na Mandia District Kajala Karnataka kan IT arpo arngot ki Khynnah ki badai ne ki Shillong Mail ka rilom khasi jantia shek Directorate of Social Welfare ka Sarkar Meghalaya haga arpo lain terik uyayong arajar arpusan. Kumban syukdo begini ki arpo arngot ki dai ki bala Koit ne ka Jingshitom ka balangat hadin bagi labam ki Jingbam ki basa bala Wanphai da ka wei ka Kyrwoh ka bapenlong Jingkhawai na marka le niam holi men ka khat saw trik ulber arajar arpusan haga residential school ya ka bala tip kum ka Gokul Educational Institution hati Gagipura Mandia District ke Jilla Karnataka. Haga Jingshitom ki don baro arpusangut ki Khynnah na ke Jilla Meghalaya ki bala puli haga tega residential school ki bala ma ki Jingshitom henry arngut na kipan ki lakhlat no. Kini ki bala khlat ki kintop ya ukre lang kong tani khat lai sinem karata ubade ne kashnong lindem pun orsla civil subdivision manhaga step khat nreutrik ulaber arajar arpusan bat uname bantai marwen khat arsnem karta ubade na so paru hajen lause nongstoin CNRD block manhaga met khat nyotrik ulaber arajar arpusan. Nagani ke jingjia lo yo jingtip ru balaingot ki break ki kintop yo utrai jong ka school but unong up hostel kila shakem ha ki pulit ka Mandia district but kado ru baka jingtok kit kadang ya shakman halor kani Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.